ka jingpule na ka kitab malaki nong itu lupa kle nong ka balai kat khot khat lai ter mat kle nong ka basaw kat khot iwe hadu ar pila kren khot persha yanga uong utrai benban pisat la da kum nila kren persha ime pila om poida ban shakri yo play kamantoi ayu ban rakhi ya ki hukum jungu ne ban le red akhman utrai ki pan nadu menta ya kiba hangamei ninyo kiba so ki riu dakat ki man bahadu haba ki tenju ya play kim le ru te kito kiba la tin puram ya utrai kilaya kren paramaki utrai ulasha skor bad ulayo snow yiki na tho kawei god jingkan mau hakmat jungu ban bu jingkan mau ya kito kibatien buram ya utrai bad kibashania ha ka kerteng jungu kin salong ki jonga uong utrai kipat kanong kenti jonga kabakirpak ha kata kasni bangan le ngan sele isen ya kibakum ubriu ule isen ya khun ubanget sngew Tisashi sien pin sa benye per habdeng uriu ho bad uriu snew habdeng uta uba shakri yo ule bad uta ubam shakri yo hakmi kata kasni kan sawan kan terha kum kapajwa bad kiriu hangamei bad kiriu snew baro kin salong kum uskum kata kasni kabanwan kan sathang du yaki uong utrai kipat klem da no thiet nen jentang Henry ya phi ki pating buram ya kerteng jonga ansami usngi jong ka ha bad ka jingpan koi ha ki jat sngi jongo pin sakin thi kum ki khun masi kiba mi nasem ka ktien jong utrai kasam meningkong kerkhot iwe hadu saw bad Henry suk uta ubriu ubam ju sngew ya ka jingai boit kiriu bamman ubam ju ya shang ha kilenti kinongbab ubam ju ya sham lambat ki beiñ riu Henry sngewbha ya ka an utrai puson ya ka an jong usnyasni ulokum uding balathong harut ki phutwa useso habade ka ayong bad kisla ju u kim ju tulor kat kaba ule kaman bha kiriu bamman kim long kumta kilongkum ustad maginting kaler na ba utrai usumar ya kiba Henry ya karukom kiriu bamman upenrem ka gospel kat kum ulukas klenong ka khatwei kat khat san hadu khatlai u Jisu la ong hala kisenran Tharai uwei na phi ulen shiyeng uparalog ha ka por shiteng sanya bat uong ha kolog ya ai kliang se lai dili ki khpo uparalog jonga udam shupoi na ka bawan jingwan bat ngam dan jimbam na ka bynta jungu Tharai ulok jumpi un jabab na po yeng wat thlia yanga ya ka jingkhang lakhang ki khun jonga bat nga ngilathya ngamla ban khi ban ai phi nga ong ha phi wat lada un om khi ban ai la u ye dei long ro ben ban un sakhi ban un ai kat ba udan kam namar unang yai tir te kumta nga ong ha phi to pan bat phin sayo to wat bat phin sa shem to tir bat an sapli ye phi na ba kat ubapan unyo bat kat ubawan unsyam bat ya upatiet antli hato uno na phi ubalong ukpa un ayala ukhun da upsen haba upan do kha ne hato un ayu da kanyang lartham haba upan da kapeleng lapis niu katno phitip ban ai da kiei kiba bha yala ki khun katno Blei U Kpa wahabneng un aida umin siam mukhoin hakito kiba kirpa ki ka gospel jong utrai